Ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 4, ka dkhot 1 haduh 11. Hadien kane nga la ïohi kawei pat ka jingïohi paw, la don ka jingkhang kaba pli rynghang ha bneng, bad nga la ïohsngew ka sur kaba kum ka turoi kaba la kren ha nga mynshuwa. Ka la ong, Ale wan kiew shane, bad ngan pyni ha phi aïu kan jia ha ka por ban sa wan. Mar kumta nga la shah shuh tyndep Blei da U Mynsiem, la don hangta ha bneng kawei ka khet, bad halor ka khet la shong uwei uba don ka dur ka dar kaba phyrnai kum u maw kordor, la kum u maw jasper, bad u maw carnelian. Sawdong ka khet la don u sympyllung uba tyngshaiñ kum u maw emerald. Sawdong kane ka khet la don sa 24 tylli kiwei pat ki khet, ha kiba la shong 24 ngut ki tymmen ki san. Kine ki la phong da ki jaiñ balieh, bad halor ki khlieh jong ki la don ki pansngiat ksiar. Na ka khet la mih ki jingthaba leilieh bad ki jingkyrhuh pyrthat. Ha khmat jong ka la mih hynñiew tylli ki sharak, kiba long ki hynñiew mynsiem jong U Blei. Ka madan ha khmat ka khet ka la long kum ka dur ïawieit, kum u mawleiñ. Ha marbneng sawdong ka khet la ïeng ki saw jingthaw ba im, kiba dap da ki khmat shakhmat bad shadien. U jingthaw banyngkong u syriem ïa u sing, uba ar ïa u masi, uba lai u don ka khmat kum ka jong u briew, uba saw pat u i kum u pukni uba her. Uwei pa uwei na kita ki jingthaw ba im la don hynñiew tylli ki thap bniang bad ki khmat baroh shi rynïeng hapoh bad shabar. Bad sngi bad miet khlem shongthait ki rwai, Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Blei badonbor, uta uba la long, uba long bad uban sa wan. Man la ka por pat kine ki jingthaw ki pyndon burom, ki ai nam bad ki ïaroh ïa uta uba shong halor ka khet, uba im junom la junom. Ko Kynrad, ko Blei jong ngi, tang ma me me shong hok ban ïoh ka nam, ka burom bad ka bor. Namar me la thaw ïa kiei kiei baroh, da ka mon jong me ki la long bad la thaw ïa ki. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 150, ka dkhot 1 haduh 6. Alleluia. To ïaroh ïa U Blei ha ka templ jong u ha pyrthei. To ïaroh ïa u ha ka templ jong u ha bneng. To ïaroh ïa ki kambah jong u. To ïaroh ïa ka jingkhraw ba palat liam jong u. To ïaroh ïa u da ka turoi. To ïaroh ïa u da ka duitara bad da ka sitar. To ïaroh ïa u da ka ksing bad tushar. To ïaroh ïa u da ki jingtem ksai bad ki sharati. To ïaroh ïa u da ki kynshaw bajam. To ïaroh ïa u da ki kynshaw bariew shaw shaw. To ki jingthaw ba im baroh kin ïaroh ïa U Trai. Alleluia. Ka Gospel katkum u Lukas Bakhuid, ka lynnong kaba 19, ka dkhot 11 haduh 28. Katba ki paidbah ki dang ïasngap ïa kine kiei kiei, U Jisu u la pynbud da kaba kren sa kawei ka pharshi. U la poi hajan Jerusalem, hangta ki la tharai ba ka hima U Blei ka la jan paw. U Jisu u la ong, Uwei uba khraw batri u la leit sha ka ri bajngai ban shah thung syiem, bad nangta ban wan phai biang. Shuwa ban leit, u la khot ïa ki 10 ngut ki shakri jong u, bad u la ai ha ki mar kawei kawei ka tyngka ksiar. U da ong artat ha ki, Peit aïu phi lah ban kamai da kine haduh ba ngan da wan. Ki para shnong jong u ki la isih ïa u, kumta ki la phah ki nonglam ktien nadien jong u ban ong, Ngi Ngim kwah ba une u briew un synshar halor jong ngi. La jar katta, ïa uta uba khraw batri la thung syiem bad u la wan phai. Mar ïa poi u la phah khot ïa kito ki shakri ha kiba u la ai ïa ka pisa ban dup tip katno uwei uwei u la ïoh nong da kaba khaïi. Uba nyngkong u la wan bad u la ong, Ko Kynrad, nga la kamai sa 10 tyngka ksiar da ka tyngka ba phi la ai ha nga. Shabash, u la ong, phi long u shakri babha. Namar ba phi la minot ha ka kam barit, ngan sa phah pynïaid ha phi 10 tylli ki shnong. Uba ar u la wan bad u la ong, Ko Kynrad, nga la kamai 5 tyngka ksiar da ka tyngka ba phi la ai ïa nga. Ha une u la ong, Phin long nongpeit ïa ki san tylli ki shnong. Sa uwei pat u shakri u la wan bad u la ong, Ko Kynrad, hangne ka tyngka jong phi, kaba nga la songkhop ha ka rumal. Nga la tieng ïa phi, namar ba phi long u briew uba pyrkhing. Phi shim ïa kaba phim shym la buh, bad phi ot ïa kaba phim shym la bet. U syiem u la ong ha u, Me u shakri uba sniew. Ngan pynrem ïa me da ki ktien jong me hi. Me tip ba nga long uba pyrkhing, uba shim ïa ka bym dei la ka jong, bad uba ot ïa kaba ym shym la thung. Hynrei haba kumta, balei mem shym buh ïa ka pisa jong nga ha ka ïing buh tyngka, ba ngan dup ïoh biang ïa ka lem bad ka sut, ynda nga wan phai? Nangta u la ong ha kito kiba ïaieng hangta, Knieh ïa ka tyngka ksiar na u bad to ai ha uto uba don 10 tyngka. Ki la ong ha u, Ko Kynrad, u la don 10 tyngka. Nga ong ha phi, u la jubab, ba ha u briew uba don, yn dang ai shuh, hynrei na uta u bym don, wat ïa ki khyndiat ba u don yn knieh noh. Bad kito ki nongshun jong nga ki bym kwah ban long syiem ma nga, wan ïalam ïa ki shane, bad to pynïap ïa ki ha khmat jong nga. Ynda u Jisu u la dep kren ïa kane, u la ïaid shaphrang, u kiew sha Jerusalem. Ka Gospel jong u Trai.